Katkum ki khubwa le thu ba arngot ki lakhlat no na ka jinglej hab bakla ka lingsun ha ka we ka jing breu hasan digo bat prangut ki we pat kila man saw lem bat ka to ka ne ki kali kila julor lang ha ka te ki jingjia ka ne kila jia ha ka por ku balai ba je jong ka steps ngi pale ha ka we ka ying sipai ha po tiara santa yamanta hi umpat la ban ai ya ka jingkhen batikna bat umpat la ru ban tip ka nungut ki don ki basong ha ka te ka lingsun henre ki pulit ki thu ba ki ngej ba sham don ki baklat na kate ka jingja henre dei tang ki basong hapo ka lingsun hi hakapor ba ki breu ka tanat penlip ding ki lej poi sha kate ka jaka ki lap ya kate ka yeng bat kato ka netli ki kali ki balakem ding bat julor katnat pulit na sandai goro kla pentip ba hakate ka jingja arngut ki laklat hasyan bat prangut pat ki la mensaw na preng jung ki te ki ba mensaw tang uwe udei ubashu mensaw malu mala henre ka penkit lang ya usha ka juhi ka jaka sumar bala penkit iki baro hadin kane ki bor peniat ki la penkria no ya palat cis pa angut ki pajba nong song snong ka yeng ki badon hakate ka than hakate ki ka step si palei ya kate ka lingsun la jutip kum ka gazna sanspa sanpho ka bahap hapo ka jing peniat jongka Federal Aviation Administration kate ka lingsun ka thmu banlej yar chasan digo henre da ka jing bomla te la kamshu omla bantip la ka dei na ka daw ka jing thot ka lingsun ni ka jing bom biang ha ka rukom trikam unungnya henre kitnat bade khmi kin dang wat bnya halor ka ne ka banlap ya ka daw tanrai halor ka jing lej hap bakla ka te ka lingsun ha ka te ka sngi ya kani en sabuddin patwat benya da katnat Federal Aviation Administration bat ka National Transportation Safety Board